India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U heh ophisar ka Israel ha ka sngi ba ar balala u la ong ba ka sorkar ka ïeng skhem ha ka jingkhot jong ka ban pyllait lut ïa baroh ki koidi ba shah rah bor ha kano kano ka jingïateh kular sangeh ïasiat ha Gaza ha ki sngi ki por ki ban wan. Kata hadien ba ka Hamas ka la pdiang ïa ka jingtyrwa sangeh ïasiat kaba thymmai. Ki nongpynïasuk ki dang ap ïa ka jubab ba thikna na ka sorkar Israel halor katei ka jingthmu kaba la wan long shi sngi hadien ba ka Hamas ka la pyni dak ïa ka jinglong ba la pynkhreh na ka bynta ka jingïakren kaba thymmai kaba thmu ban pynkut noh ïa ka thma kaba la jan kynjoh sha ka ar snem. Ka nongpynïasuk ka Qatar ka la pynpaw ka jingkyrmen da kaba kdew ba ka jingtyrwa kaba thymmai ka long kaba jan ïadei bad ka rukom kaba kham hashwa kaba la mynjur da ka Israel. Haba kren khlem da kwah ban pynpaw kyrteng, uwei u heh sorkar Israel u la ïathuh lyngba ka lad pathai khubor ba ka nongrim jong ka sorkar kam shym la kylla bad dawa ban pyllait noh ïa baroh ki koidi kiba shah rah bor ha kano kano ka jingïateh. Ka Israel bad ka Hamas ki la pynlong ïa ka jingïakren kaba khlem da ïakynduh mar pyrshah ha baroh kawei ka thma, kaba lam sha ki artylli ki jingïateh kular kiba la neh tang shipor ha kaba la pyllait ïa ki katto katne ki koidi ba shah rah bor ka Israel na ka bynta ka jingpynphai kylliang ïa ki koidi Palestine. Hynrei ha kaba kut kim shym la lah ban poi sha ka jingïasuk kaba neh. Ka Qatar bad ka Egypt lyngba ka jingkyrshan ka United States ki la ïeng pdeng ïa ka jingïakynduh kaba la jia man ka por kiba thmu ban pynkut noh ïa ka thma hapoh Gaza. Ka Egypt ka la ong ha ka sngi nyngkong balala ba ma ka bad ka Qatar ki la phah ïa ka jingtyrwa kaba thymmai sha Israel. Katkum ka lad pathai khubor ka Egypt ka la ong ba ka jingïateh ba khatduh ka tyrwa ïa ka jingïateh sangeh ïasiat kaba nyngkong kaba 60 sngi. Ka jingpyllait shi bynta na ki koidi kiba shah rah bor, ka jingpyllait ïa ki katto katne ki koidi Palestine bad ki kyndon kiba ailad ïa ka jingwanrung ki lad jingïarap. U Myntri Rangbah Duh ka Israel u Benjamin Netanyahu um pat kren paidbah ei ei halor katei ka jingthmu. Hynrei u la ong ha ka taïew ba la dep ba ka ri jong u kan pdiang ïa ka jingïateh ha ka baroh ki koidi kiba shah rah bor yn pyllait shisien pyllait bad katkum ki kyndon ki ban pynkut noh ïa ka